Ka jingther jong labba ba ka jingbe kertep jong ke eryong kini ki arsingi bela lej no kalawan ra ya ka jing syakta jong ki san hajar ruspa khat pra teli ki longyeng pat pun teli ki shnong hakaleng ka jela Meghalaya barokoi hakani ka jingwan len shop kami mariang ha ka than khat ar shnong hapo ka sora civil subdivision layo jingtep bakila dan hadu kumba arpho teli ki shnong kibla syakta kentubru yaki surok ka boarding bat ka jingjulor ki yeng ki bla sha liet ha ke eryong kini ki shnong ki kentup ki shnong kong thong warwar bat ki we ki shnong ki basharum kat kum ga jingtep ka bayo pidang mi ki try shnong ding ba ka phone la yetu ba ki shnong ki bla sha ta ling ba ka surok ki labun bat kum jo ki long yeng namar na ga jingdon ki nong shong shnong ha ba khen kilum ka long palat lai hajar ngot pala yetu panadu ka pratrik ka bo la theru labba ki surok ki la jar thai bat hadu ka step jong ka lai photrik kadai tang ka surok ka ba pentrailing ba ka skim PMGSY ka badang don na ka jingpun khoj ka ba ki ba shapo ka tei ka surok pat ka khendau ka dang don sa apdeng surok pat kamlong ka basnga ji ki paj ba panya lai na ka jing sha penjular ki surok la pentep pa menta wat ka boarding ru kam don boarding namar ki bon ki post electric ki la klem lot pat ki brio ki la hab ban susa ka jingdum pat pantaba da ka sharang naror ka ni la pentep pa ki la don ru ki yeng ki bla sha penjular ke eryong ya ka ba ki jingtap tin bat ki we ki la sha liet bat sha ra ka le er Kumalong hendak mentah, kajing tak surok long nilai sini empat yo ya kali kawan. Nang tade ka building do lai sini na building. Kabang empat haru hadu lanu ngin nak ban yo ka building. Kabang empat hadu lanu ngin lajeng surok. Kani mo kala mentala lai sini hadin basya ta. Hoi lai sini. Ngadu Pila pentip ski bor bade pet ye. Di sana ni tengah pentip ni. Jeno ya meli. Hoi. Tendai lai sini 49 bawan manu pat ya. Okey, kini ki jaka kini ka kena teli ki snong ni basya ta na kani jing sya penjulor. Palat aja al potulis no. Totally kamot ki long ye. Mungkin teh nak ini ya ki ano nama kebut bakal nam dunai kalai hajar. Man ar totally ki snong mo. Hoi. Palat al potulis. Menu pi pentep yo MLA jong pi. Min kami ni. Min. Hadu mentas ngi la don bawan manu. Asdang si menteri tambah menteri tadi tu ke ba dia kontrak mau ke tu ka magi dan ke PMGSY dan adu war hadu pemaswer kabel komunitar ya tu ni trei ka ba sini herum pat men batrei hadu mentaru Kan notli ki yeng bela syak penjular ke jingtip ke jong pi sa ki ki snong hawarwa ateli kong thong arteli warwa arteli pedai ateli kalai don nerwo rukam nabiang dengan yo ditesa adu Aku menta pi recharge phone mut kamut ngan ma ngadon sia jaka benan wo nama ngasiong kha chani sia kham saneng tegi dan wo ba chani ini ki benta ba serum pade kemudian wo plus okey mobile di kemudian au ka kalai kemudian tengah ngadon ke kali dengan ngacak saya kali Habatin, pej bahagi ki shop ke shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ke shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam kta i ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta ka sngi lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya